bun. Mari na jong. Kat ba bun. Ïap shisien. Ïap shisien. Mari na jong. Kat ba bun. Mari na jong. Kat ba bun. March Prang. March Prang. We want ILP! We want ILP! No ILP! No rest! Ka ri Khasi ka la khreh! Ka la khreh, ka la khreh! Ka ri Khasi ka la khreh! Ka la khreh, ka la khreh! Ka ri la jong! Ka la mon! Ka ri la jong! Ka la mon! Ba dei General Secretary jong ka HNYF, Bah Wilbur Rani, ba dei u President jong ka FKJGP, President Rangbah jong ka KSU, kumjuh ruh ki nongïalam napoh district kiba don lang hangne, naduh John Fisher Nongsiang, President jong ka KSU West Khasi Hills District. Shnong kiba pura jong ka shnong hapoh hangne hapoh ka ri India. Bad ka jingkwah jong ka sorkar India hi, ba kine ki jingthmu jong ka sorkar India hi ka long beit kumno. Ba ki kwah ba kane ka ri Khasi jong ngi, ka ri kaba la ai da u trai nongbuh nongthaw, naduh ki men ki barim ba jah. Ki kwah ba kane ka ri kan long kata ka ri Hindu lane kata ka ri Hindustan, kaba kin ïoh ka synshar donbor nangtei ïa ngi ki riewpaid ha kane ka ri baieit ka jong ngi. Bad ka jingthmu hi jong ka sorkar India kumba phi tip bad kumba phi ïohi. Phi kwah shisha ka ILP naduh mynsiem, ïoh lum ïa ka session, pynlong ïa ka session kaba kyrkieh, pass ïa ka resolution ban ong ba ka jylla ka jong ngi ka kwah ïa ka ILP. Bad shuwa ban leh ïa kata, ngi la ïakren thamula para nongïalam, ngi la ong ba namar ka dei shuwa Christmas mo, ngi la ong ki nongïalam bad ki seng baroh, nga ong ïoh ki kynnoh kumno kumno, te ngi ong pat da don kata ka jingkulmar, ngi shu ïai rally kum ki seng bhalang, hynrei la mih ki jingpyntieng ban phah da ki love letter jong ka sorkar lyngba ka police department ban tip ïa ngi ka jong ki seng bhalang. Hato pyntieng? Hato pyntieng ka jingpyntieng ka tymmen ka sorkar? Balei ngin tieng? Sat ïa ngi pa byndi, ngin sa lait, ngin mih, ngin ïakhih biang, katno sien phin set. 2013 ngi la pynlong ka jingïakhih kaba jur. La kem ïa ki dkhot jong ki seng bhalang ba la rah shaduh shapoh Tura sha Williamnagar, la set shaduh 5-6 bnai, ynda la mih ki wan da ka mynsiem kaba phuh ban ong ba ngim salia. Ngim salia. Sa shisien ngin rung biang. Ngim salia. Nga kwah ban ong ba lada ka jingïakhih ka donkam, lada ka kam ka dawa, lada ka sorkar ka pyneh, lada ka sorkar India kam sngap ïa ngi, nga ong ïa phi, kata ka jail kaba dang shna ha Nongstoiñ kaba dang shu dep shen, ngin pyndap da ki dkhot seng bhalang. Dei ne? Ngin mih, ym dei ba ngi rung hapoh ka jail ba ngi pynïap briew, ba ngi lute, ba ngi tuh ngi khim, hynrei ngi rung namar ka daw jong ka jaitbynriew. Dei ne? Kata ka jail. Mar sdang ka jingïakhih hapoh Manipur, paidbah, ngan ïathuh ïa phi. Samla bad ki shnong Nongstoiñ, ngan ong ïa phi, Manipur, ka sorkar India ka pynbna kyrkieh kyrkieh ïa ka ILP Manipur. Balei ka tieng ïa Manipur? Hato ngi dei ka jaitbynriew kaba khawpud? Hato ngi dei ka jaitbynriew kaba tyngaid? Da lei lei ruh em. Ka sorkar India ka la pynbna, ka kheiñ ïa ngi ba ngi dei ka jaitbynriew kaba khawpud. Nga ong phi la bakla, ngin pyni nangne shakhmat ba ngi dei ka jaitbynriew kaba ïaleh, ka jaitbynriew kabym tieng, kabym khawpud. Kata keiñ ka dei ka jingkwah ka jong ngi. Ngi sngew lyngngoh ïa kata ka jingwanrah kyrkieh jong ka sorkar ïa kata ka CAA ban pynlong aiñ, ban wanrah ïa kita ki dkhar na Bangladesh, ban wanrah ïa kita ki mynder nangtai napoh Rajasthan, napoh Afghanistan kumta ter ter, ban wanrah hana ba ngi la shah leh beiñ. Nga la sngew thamla haba nga kynmaw, haba nga peit ïa ka jinglong jingman jong ka ri India ma. Ka sorkar India ka riewspah kynsan ïa ki nong India, yn pynduna population, shu rah naba ka jinglong arsap, ka jinglong butuh, hato kam dei? Ka dei. Ka dei ka jinglong arsap, ka jinglong butuh ka jong ki. Namar balei? Ki jingpeit ïa ka roi ka par, ki peit ïa ka jingmih, ïa ka bor synshar ka jong ki, ba ka dei ban leh ïa ki jong ki lyngba ka niam. Ngi dei ka jaitbynriew kaba burom ïa baroh ki jait niam. Hapdeng ka jingïakhih kaba jur ha 2013, ngi la burom ïa ka jingsngew jong kiwei. Ban ïakhun, ban ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Tang da kine ki ktien, khublei shibun, ban march shaphrang khlur ka ri, ngin pyrta lang ne march shaphrang khlur ka ri, em sem ri kham i. March shaphrang! March shaphrang! March shaphrang! Em sem! Em sem! Em sem! Khublei shibun.